bat ngai syat ngau tenat bha bangan don benta bat kilong kmi jongi kilong kinong sando ya kalawai ki khon ki ti kapateng jongki ki baya bom ki baya sho ya ka ching em ki sama ban pen bait ya ka lentia jongi teng mo saja kilong kmi try kini sini la ya he khon dai sha dai mai ki khon don em ki khon ki bai phai nia ka lian don em don mo ki bai pen phai nia mar ka lian ye ki yai mai ngasat ong ya kan ni la da sha dom sha mai hai mai ki samla jongi ki not panya phai nia sha dom ho samla ha ka samla ju ya phai nia thia parasisngi ju bamja kata ngayo i ki sam sha mai hai mai pen phai nia kaliang ya dom berubah it nalor kata ong ya ubah it ne ka ba it baba it ngamla ban em klem mapi hakapor bompat dan bait perkum no ya em kisamla jongi menta kilong gumta imai yangi kikmi kikpa kikren mdai beki khang ban pen bet ya kalentia jongi kikon ren mau pa ba manga ba ma pi kikon ngidai kipan snyat jeng kikmi kikpa jongi shani lada kikon kile takah kam don ching mentoi ladang idon kaspa bat pinyo menta kikmi kikpa jongi kitrei sitom ban penlek sok pensyong sok yangi kikon isamlah hang ni hatengri nganget bagi sni dok kia peling kia pelung pam nganget baka khwa kaya stem nganget baka khongdong kaya smur kaya stem Henry kini kikmi jongpi kibadon hasnong ban pen stem ya pite ka khongdong kum ka thliu ki kho polo kakti kecingnya drolan kum ka map India Henry lada kikmi jongi ki keren ye ki kon ka babon sen ngi ya phainia Henry ki long kmi jongi ki asha ayo slap ki alai lenti ngi shani kadang long hi hakajuk garukam ya pher malu mala ban ngi shate kikmi kikpa ban penbiang yang iki kon kia lai antia wat haus lap kal air kim salia